pau ka jing sukman na leng jing kum ka sang nyo trap council ri voice ni ha bari bat ka wini ki issue ka ba ni la dawa na kapor shapor bat ta long ka jing dawa jungi na ka state government leng bau education minister ha gitu ki por ba i sar rakam e sang ma bat ko education minister ka ta long ba ni dawa na ka state government ba la kumno ki khna jungi ki bedan hapo jongga patakama civil subdivision ki de ban yo no ban thot exam intent hapo patakama civil subdivision bar kane ga jingdawa jungi kala donru hawri minister in charge pamanta di sar la kemen remboy bat ni penpau ga jing sokmen bamantau snem arhajar punriu ki khna jungi la ki long in service teacher lane ki fresh candidate ru ki yo ban thot exam intent hangne po patakama civil subdivision abar ka jingto exam jigi ka long mantagasri kenan ji kum sang ye so ban ai kubre shibune ya ka state government lembau education minister hagbre bar ka jingshim khya ju ka jiso ju ya ka jingu jingnam jong ki pai ba jong dong revoice mi ju ka ba apo patakama civil subdivision but kalong ka burum namata jong ka state government haba ki khna ju ki bedan apo patakama civil subdivision ki yo ban to exam intent apo patakama civil subdivision ladang ji kum sang ye so ban ki bok ryang ya ki khna ru ki bayo bani kun ye exam MTET angne po patakama civil subdivision angai scam ba ka jingyo jumpi ban tho ye exam MTET angne po patakama civil subdivision kalau ka jing khuna mata ka jumpi hi ba ye patang ke bat sunwan nalai ji ku musang ye phak ka kubor shapi bangi ongi pi ba pinale bha ki snem ki wan ru bang kerman scam ba stem wan ru ba state government kan yo so ye ke jing dewa ka jingi te kum ka sangi pan pau ka jing ai khuble ye ka state government ba ka yo so ye ke jing dewa ka jingi halor jing ka jing kwa jingi ba ki pai ba jing ba bun belang kena school ki jungi la ne ki no hi kai ki yo ban to exam tet ani po patakama civil subdivision but menta kala urlong haun islam arjara